roi try sesin pat ngai kembali pi baro ha kerteng ke badan bor ke jong try te hang ni video ngan pen share pi lada pi po snew ba pi yo pisa te lada pi yo pisa pi ha pet ken pi yo ki pisa khutia ne ki pisa kot ne ki pisa ki batmai ne ki berem ne pi ha ban pet ka rong ru pi ha pet ka de ka rong ayu te lada pi po snew ba pi yo ki pisa khutia ka mod pi pisa pi leng a ka jing mut ka jing perkhat ka man sim ka jong pi te ba pin lai ban pisa shu be ikito parakhot it la de ho try kum bala hikai pule bha ka bible lai la nong wa juduna ha ka hisngi right wai duna ek shikenta ha ka hisngi khun be ha do banala right ang jing right gospel sejak hi gitu ki jing khuslai ki jing leng a ki jing pisa parok khon te la da phiyo i pat ba phiyo ka pisa kot te phia ban pet ken ka tu ka pisa kot ka dei ka pakat no tingka la da dei itu i ar phau tingka barim men shuwa te ka mot kandon ka jing pelat ha ka bay dei bat ka jing dap ram dap sya le se phi dap ram phi dap sya kadon ke jing chate sha khom ha ka kam ka jam kamut kamlong jam re ha ka ju em ka jong phi te phi yo i ba phi yo shipon ka tu ka kot pisa ar pho tu bolong rong saw kum no re ka ma am ka tu barim men chua te lada phi yo i ba phi yo ka pisa shibon ru da ki bandel kum to te kadai ke jing kur khu tang ba phi ha ban pet pat ka tu ka pisa kadai ka barim na ka patmai lada kadai ka barim ru kamut kamlong re ka keren ba ka jing bom hun ka mesim ka jing knyang mesim te kamut kumta kan te pi haban pet ka tu ka pisa ka de ka pisa ka barim ne ka patmai ne pisa khutia ne pisa kot te pi la ban sngu thu ha ka ta kan kerukom te la da pi don gino ki jing kali pi la ban comment singa te la da pi yo i bangam reply re te de bakal aja no ba ngam pat yo lat re ban reply ha ka por ka ba pi don kam te le se ngabun kam te pila ban message pat ha ki we pat ki video ru bangan yo i te wat jule rain re nga uble ula jet nga bangan chakri hok ye ki brio nama katni hi kede ka kam jonga nga ngam jule ai hira ka kam jonga ka de ban ya slok episia ban jubab i jing kli jong pi bangan duwai na ka benta ka jong pi bangan pule bible bangan ruai bangan ya lap kata ka de kam jonga ngam jutrei ai hira te ngadon bet ka por ban chakri episia te pila ban pha message haki whatsapp ki jonga ru da pidon kam jing duai ru pila ban chu pha da ka message ngan chu duai lang ba ka voice message nama ba bon e ki nong phone ru ngan nam la bangan ra lut ya bro khoj ye ki bangan la ngara ye ki bangam la pat ngan nam ra te wat ju dom re namar ba ngi de ban khoj ka jing mut ka jing perkhat pi de ban sngu thu hoi kong i pun nong phone im don por to ngan chu pha message no ha pa whatsapp in sepin duai yang hang tu te da yo i ba pha message ru ngam i reply re kataru pi de ban khoi be ka jing mod oi klem yu ina ba pon pi la ban pha biang te ka mod kata kan kala ban penlong ka jing dei jonga ba jong pi ka bajan ka bangin nom sngo le rain re tang ba ki bangala ban duai kerpang duai be thi te tang ba da miet than wat ju phone than ra ken ki don ki ba shu phone kai ru dala miet te han re lada pi don kam jing duai kum to da la de ka emergency kum to ru pi la pha message whatsapp ngala yu ingat duai pe namang de ka bru bathia me tang ba ngamra shu da pa ka phone bala thai ban kren ngala shu duai ha man se mars yu i ki miss call kum to ong try yo ini bru i don kam jing duai te ngala duai pe te han re ki don ki ba shu phone na man ta usnyu ru da me te nai phone ra ke la me palat na man ta usnyu te han re tang hadu han riu baji nyo baji te dang long hi ke na phone te han re nakam tagi bapang pate phila ban phone phila ban pha message ru te la dang ngamra ru we bangala i ka miss call ngala du wai bet hi nakam ta ka jong phi te ye ki bangala pat phi ki babun pa deng jo phi phi yo i hi kum no nga ju bab i jing kali ki jong phi kum no nga ju du wai te sale bet kum ta ken to bleu nang yo ban kor khui phi na ko we ka por shi ko we ka por nga i phi de ka jing i ka jong trai te ngi long ko we ho trai yo ro trai